Ka jingkulmar ka shyrkhei ka jia ka nyngkong ka thain Mawkynrew ka poisha ka jingiakhru hapdeng Paidbah bat ki bor ka an ka pynlong ki Pulit ban hap khyrwit lathi bat siat ki tyndong lyer pynsat khmat ban pynsaphriang yung Paidbah. Kani ka jingjia ka mi na ka jingpyrshah jong Paidbah ya ka jingai jaka jong ki bor pyniaid shnong ka Mawkynrew pulun sha ka Ram Krishna Mission ka pintre ya ka yeng school ka thain. Ki Paidbah ki balami ben persha ya kani ka jingai jaka ki de ki bana ka shnong mauleng bat Mawkynrew. Ki Paidbah kinthai bat chinrang ki lami ben persha ya kani ka kam da ka batmu ban si dengol hamadan umjar ka pinyang ya kani ka school. Haswa ka jingsha ka wang bom lyer pynsat khmat bat cha bom lathi kini ki nong shnong ki lara ya ki dengol ringkat ki Mawkynrew ki lingka lem ki plakat ban persha ya ka jingyo jaka ka Ram Krishna Mission ban te school bat wan ya ikjat sha ka te ka madan. Kila pinpau baya ketika madan ladep IT ru shaka Mawkynrew Sports Club ban pinankam berkumta ka jingai jaka shaka Ram Krishna Mission kalong ka sop da ka jingtip ki katu katni ki bedon keti. Ha ka jingwan jong kiti ki nong shnong kila tingku bat ki bor Pulit bor magister hasurak panrung shaka te jaka bat hangni ki Paidbah kila thom da ka bor ya ki Pulit. Ki Pulit kila haban jubab da ka bom lathi ya ki bat kawang de ki tia gas ban pinpara ya Paidbah. Hindre kini kinong shnong kimsim laran dien bat hakajing yakun kila yo ban si ya kiti ki diengol hakate ka madan. Nalor kani rayo jingtip padan hadu kumba Hindrew ni prangut ki bila mensau kintup ka wei kalong kami badang armet kumjuru na padeng ki Pulit. Kumba long menta ka jinglong jingman kala jai bat kinong shnong ki dawa ba uba jidhar BDO ka Mawkynrew CNRD block ba ude ban mi no na ka than jongki.